निकल जाएगा जोर से देने से। वीडियो कर लिए, वीडियो कर लिए। Ka jingbeteng jong ki bor pulit ka Ribhoi district ban talasi yeki kali ki balet ki bawan lengba ka surok ba national highway lengba ka nek district kala nang ye beteng bat kamsyam paladon ka jingyu i ye ka jingai jingi trilang ki pajba wat la ki babun ki langat ha ka jingsha pensitom la ka dei ki bala pensitom da ka jingsha dan kuna ne kiwe ki jingsha pensitom halor ka jingpet kenyan jong ki habanya kali ha ka jing benlong biang jong ki bor pulit Ribhoi ye ka jing talasi henne ka sngi ka ar tarik unopra arjar arpsan kilo yo ban bat ye ki ba pen kenyan habanya kali ka ba kham long bian shushu ka de ka jing benon kam bakla jong ki nong shim kabu ya ki kali jong ki he ki han dak ba pen pa sairan ha ka jaka ka ba ki pulit Ribhoi ki dang pen long ye ka jing talasi ka wai ki kali jong ki he ki han kala syaban namar ka jing pendon kam jong ki riu shim kabu ye ka jing don jing dei bat ki he ki han Henry namar ka jingpen pa sairan klem don uti utrai kali kala penlong ye ki pulit Ribhoi ban bat ye ketiga kali bat tarlot ye ki yidyong jong ketiga kali nang ta ki pulit kila yo ban bat saya ka weipat ke kali ramdor kabla tho ha ka number plate government of Meghalaya Henry kam syam ladai ka bayo jingbet ban tho ha ka number plate ye kene ka kali ru ki pulit Ribhoi kila pendam no ye ketiga jing tho bat krut dau mau ye ka number plate jong ketiga kali nang ta uwei pat ubriu balet jenglet dan kekali arcaka ubopong helmet tangi lade hendra ye ke kentai ke basong hadin ka syubat ye ke helmet klempong hakli une ubriu ula krek ban petkrat hendra la yo bat biang yu sajisin kum gini ki jenglet klem akor ki deihok ban sya pensitom kat kum ke jenglet jongki kene ke jing penlong ya ke jing talasi ha kene ke sngi ki bor pulit ke Ribhoi kim don jingmut ban penlong da ke badan kuna Hendrai kelabu bahkan day tangga jing ai ji hikai. Hendrai namar ke jingle klemakor jong ki katto kat ne kabalong ke jingle klemakor ne le bi an wat haba kitip ya ka an ba kamsha ya ki ban le kumta. Labu ya katto kat ne kekuna ya ki bele bi an bat shim kabu. अब तो गवर्नमेंट से उनको मालूम होना चाहिए ना। हाँ ये भी आपको ऐसा नहीं ड्राइवर है वो वाला लगा ही नहीं है सर अभी लगाया नहीं ना ये लगाना है वो लगा ही सेफ्टी नहीं के है लिए है ना अरे बहन सिलवेट भी नहीं लगाया अब मैंने जगह ही नहीं बात समझ कर रखा है पूरा आइडिया दूंगा पूरा परिवार आ गया
करो कोई बात नहीं, कर सकता है। वैसे भी ये न्यूज़ में आ जाएगा, न्यूज़ में भी देख सकता है। 우리